Ki perlong bat ki parabungit baro kat ki bayo sengawi kani ka Bible study ka bakum ka balang halum siam ni wanra sesin pada preng jufi ni ai khubli fi ka kerteng ka badan botam ka jong try but nong pen mbi jungi Jesus Christ ai ngu bleiru bang la yo ban pendap ya ka jing pulia jungi ya ka gospel Matthias kal nong bar sau ka ba ka phang preng jung ka dai sipang ka jing wan pat try Jesu but kajing ke bawai no jang ke perthai lani ke bakut jang perthai te gani ke lenong ke bar sanru kedai ke bapeteng ya ke ju hi ke phang kedai hi sipang kajing wan pat utrai Jesu bat kajing bishar lani ke bakut jang ki ke baro dengan agani ke por ngin yo ban penut sipor na ke benta ban pet kum kajing lamprang suai kani ke lenong ke bar san baro kawai ban hagi tayo gi banwan pan ngin spet bania ya kawai pakawai ke benta tutunya duai a try sasisin nia puli try kumni ya ka ktien ke jongmi na ka gospel Matthias ke lenong ke barusan bar hagi ka por try habangin pet kelum mi kani ka lenong kum ke jing lamprang tu isnei ban kerkhui ni bangin yo ikajim pensayu mun sim jongmi kenang bagajing pulia jungi ya gani kelenong kenong ke basai so nado ke pastang hado ke bangi penkut try terus ngau ku pai gini gijing kerpan na mengapan gini keteng Jesus Christ amen de kelenong ke barusan jong gani ke gospel Matthias kedan lightly ki phang ki bakham kongsan kawai kedai sipang kejing wan pat kejong try Jesu kebakran sipang ki balak kloy bat ki bam sim lapan kre wat lada kidai ki balai up lang yu berkata kedai ki parsi sipang ki sipongot ki tesati kebangi siam ki dekat kebaning kong hado kebakat lai kebaar pat kedai hi kedang isno hi bat kejing wan pat kejong u ban kendu i ki breu kejong u bat ban panjing kain naki naga benta ke ke baki ke lale ha ke jing sakri jong ki u kumba ula benta ye ki kam ki fer dan ke jing stream lani ka parallel ka bangi i hangni bat lenong ka bar sau try Jesu kran sipang ke jing wan pat ke jong u ha gitu gitu khot life way bat sau way baru kran ru sipang kejing pan jing khen jung umpan na ki sakri ki jung badan arjat ki sakri bubha bat ubala ban sania lani ubayene usak lani ubastan bat wei pat ujat sakri ubamman tigadan ka kejing long parallel hangni lani kejing stream baha ka parsi jong ki chipongot ki thesati i badan kejing pen kre tangba sim long pura kata kejing pen kre kat bahu Matthias kelnong kebarsau dekat kebasau wei pan ni hang tu ba kidon ki bom sim lapen kre kidon ki balapen kre but hakat ni ka benta ka baar pat ka dekat khat sau do life ho ka parsi ka baar ka bagiong ka parsi jong ki talent utrai Jesu upan jingkhen nagi sakri ki jong ya ka ke bola syani aki ula ai ki ya kata ka benta bagin yo ban pendam ban ukhamilanti bagi kin penmi so nangta tu wan ban pan jingkhen ha bakut te ha ka benta ka ba khadu pat ka balai ni i hang tu ya kejing wanjong try Jesu ban bishari ki jat ban riu kata dekat ka ba life way hado ka dekat ka ba sau pun riu ka dekat ba khadu tigadan kijing stream hang ni lat no kani ka benta ka ba lai ka ba dei sipang kejing bishar tingin se benya ikini ki light li benta ka parsi jong ki chipongot ki thesati ka dekat baningkong hado ka ba khat lai ka kran sipang kita ki sangot ki thesati ki ba start bat kisan ngot bat ki babi baro ki dan sifongot ki bastan ki up
kemang dan iki up da kajing angnot kajing community banwan utau knowledge kurim ke batau yu try jisu ki babit ru ki up kumju hi ha kajing slam jong kapor ki yo thia dan rei ki basta ki dan kajing pen kre ba wat la da ki yo thia rei ka ta ka syarak ka umpnyang ka ba ki dan kam na menta ki syarak jong ki ka dan bat ki kat ba ki babit pan ki dan ka syarak rei ka umpnyang pan kim simpan ap lepan bangin se I kumno ba kata ke jing la jungki kala penduk no iki kala banlet sa jing khawai ka jong nolik kurim ka bathau hi ka jing do no jungki bangen ki bom sim la pen khre ki bom sim la pen biang ko umpnyang ki do no ya kala banlet batu try jisu ha ka jing wan pat ka jong kat bagi tu pan ki bala pen khre ki bala pen biang lupai ko umpnyang kila yo ya kala banlet batu try jisu ha kata ka jingwan pat ka jong tingin se puli bnia kamut iyu kani ka syarang kamut iyu kita ki jingbo umpnyang dan yong ki khulpi ha ka bala bu ya ki umpnyang kamut iyu kani ko umpnyang bat ka I ka daw ko penlong ya kini ki sangut bagi nong ki bala kloy ki bala penbiang kat bagi wei pat ki sangut kim sim penbiang ni kata umpanyang ki daw la se ki bala penong ki kumta tingin se pe ha ki bible study ki bangin senang yo kita yo ki banwan ha ka khot bakat sound life ho pat ha ka farsi jong ki talent try jisu ai ya ka kenja by try ka man ong no nani ka by sing ha ki ni ki laingot ki sakri ki jong but habo one pat upan jingkhan laki la penmi so em na kata ka bai sing ka bathoro ye jing ai jong u yangi kum ki bangen ya kata ka jingkar khu ka jong u bangin penan kam ye kata nam ta bakan long ka basai so haba mi so nangi mdai bangin bam mangi uso no ding barabor mdai ba bam hiu ding mdai bakin bam ki wei te ka jing community jong u kolong ba ka ei ka bola ai hengi lada ka sei so kamat kan kala long ka jingkar khui ki wei kinyo jingman toy kinyo bam kinyo di ki wei pan ya kata ka bangi ngi penmi na kani ka bai seng ka bo ai mo lani ka talen ka bo ai hoi don ka bo ai tang si talen don ki bo ai atalen don ki bo ai san talen tengin se pe kamat iyo kini ki talen kamut iyu ba ai tang si talen nani tang ar nani san talen but kamut iyu ban sei so in se pet company ki wi pan ha ka benta ka balai ka badai jing bishar ya ki jet riu ni sham ya ki jing ni tho jong try jisu se phang kumno ba u un sawan ban bishar ya ki jet riu te ka ni kamli tang ka jing pan jing khan ni kristan ri ka de ki jing bishar ya ki jet riu hi baro kan kentup ru ye ki kristan ki bom sim yo benta ha ka tu ka jing wan jong ban wan xiao no ye ki bangit ki jong te ka ni ngin se pen ru ye ki jing mut ki badan handat jong ki ni ki khon te da ka ni ka jing ang not da ka jing community bangin yo sibon ki jing kar khu na ka ktien jong blai ha bang ye puli kum ne ka bible study dengan kerpat ye phi ki parab ngai bat ki parlok baro ban nang puli nang pusan yakini ki jingtho hagani ka landong ka arsan jong ka gospel Matthews ka ba finang pusan daladi te hagi jingya puli lang jong ipan ha ka bible study ka ban sawan ginyo sibon ki jingkar khu tangin ya pet shwa ya ki khot ka baning kong hadu ka ba khat lai ka ba dei sifang ka farsi jong ki sifong ki thaisuti yakani ngin se pet hakani ka tayo ka banwan te nagam tam ta ka sngi kum ka jinglang phrang yin penkut no hagani ka benta to blain kar khui ka jing puli jung ni ka tien ka jung bat ngan su penkut dagini kentien ki bo try jisu ong bo la dab ban ong ni ka farsi jong ki siphongot ki thaisati ha ka khot ka ba khat lai ong gini kentien namar kata to sharai na ba fimtip nimne ka sngi
lemni kapor hakaba wan ukhunu brio laisin mentan hagal nong ba arsau arsian utrai jesu ong ki jo ki kentien mentah hagal nong ga arsan pan kasien ga balai bat kani la ban ong di shabi jong kini berartli kelan nong ka bakran chapang ke jing nong ga bala pen kre ka bala kloi ka bala ready ke jongi ya ka tagasni bat kapor ka bo trai jesu wan sasisen pan nak mentah ka buram jong blai amen tung ni duai nyai ngo ime try sustain pat bangio ban sedang gumni ya kan ikal nong ko arsan jong gospel Matthews batu isnai ban kerkhu ingi kanrat ki ban wan pat ki bible study habangi puli bania ya kini ki khot jong ni kalan nong khamtam mi kini ki pharsi bat sipang ke jing bisar ke sing khaddo bagi nang yo kin try ya ke jing penkhre ka bakanjam sim ke jing im jongi ka man ke singi nagamenta kata kapor tukar khui wepi we try bele don benta lumba ke jing ya puli lang ye ktien jume ne kapor kar khui ki yeng ki sam ki jongki batu isnei ban pen khiaru ino ki badan preng ki jing sitam ha ki met ki jongki try kar khu ru kan ran da ke jing sup ke jing kmen bat ke jing ai ke jongme ha preng ki de khot jong ki long yeng long sam baro jong ki ne ki parab ngai ki perlok try ki bele yo snow ki bele snap ikani ka bible study baka ktien jume try kanang yo ka jaka ka bapura ka jing im ka jongki ka jing im ka jonga simet try hoi ki yeng sam jongi hi baro na pan ka tang try bu nong pen be jongi u Jesus Christ bara ka bo why no to ai baka jing ai ka batap biang ka jong try jongi Jesus Christ ka jing e ba ka bam jukala ka jong bleu pa lamba ka jing slok ka jong man sim bu khoi kinda shongkar hai lam bat I wepi we na preng jongi bat ki runge tu ke badan hangni bat akleng setlak ka pathai menta bat hadu alak taru amen.